ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur ringkat bat kaman ba Songkhya. Ka Shong ha ka jinglong scam bat jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier ka kali ka ban san ya ka linti ya jongpi. Ka la ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors lat korngi. Lani phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khandai hinyo lai. Kahanyo trap Achik National Movement hading ke jingwan menchna surok bian jong ka Sorkar Assam. Ya ka surok hapo ka shnong Bakhla para ka bahap hapo upu Assam ke Ribhoi district. Kala aipor Sngi ya ka Sorkar jila ling baka regional committee bantuklar mardor lem komta ka seng kanshim da ka sinjam le Eiei lakalong ba bian ne de kino kilat. Habekran barkila pathai kubor u general secretary ke Hanm sengkme uba kelang es thongni ulayatho. Baka seng ka aipor Sngi ya ka Sorkar jilla bakan duklar halo ke jingwan tampo jong ka Assam bakan le Eiei ya ka badan kam. Kirai benkong kedai wedai bat ka city one naga Ministry of Home Affairs jong ka central government of India. But habri beneng city Ngelashania hau present beramba jengsen balam perangkat poni bau unsai ya kejeng percaya. Bat kerai ke baar laikut ban penkha baru ban pentmai ya ki komiti. Ki komiti ke bang ngelayo ban penkha thmai mata kesini. Kidi arteli buat kita kelong ka information and technology cell buat kumjur kabar kadiga disciplinary committee. Ngelor ki committee ki bang layo ia kaban ki bala thau munchwa kita gidi ka land protection cell ta gidi ki nata employment cell nata ka anti influx operation cell but ka finance committee kita di committee ki ba la de thang bala don ngadu ki por ki ba munchwa. Jadi kini ke arteli ke information and technology bar ke disciplinary committee ngilio ban penkha mentang kesini. Ka rai ba lai bude. Kani kadi ka isu ke ba kam kerpang bat kumabletik ba kaseng H&M ke jushimi ni isu kum ka top priority issue. Bat kita kadi habdi bat ka interstate issue. Ya kebangi la yo i lembah jongki kut kubor bat kumjuro kit khot jongi hangthi po western boy kelio ban le jingo bat ban sakhi habre bat ka jing pentrei bi an jong ka Sorkar Assam ya ka surok hangthi po Bakhla pra ngilai kut bat kita shimru garai ban nagleng jong ka H&M Snrabudi ni ai por ya ka Sorkar jela lembau uchaman jongga original committee uchaman uba dei ban pek ya ki jinge ban pek put hangti po Ribhoi ba udei ban tuklar mardor bat ban pensange yakni ka jingtei bian jong ka Sorkar Assam hapo upo Assam jong ka Meghalaya. Bat nilai por Sngi bat lada naglang jong Sorkar kam shimkhya ngim bansi bangi hab ban peni daki kam lada kalong daga kam bi an lada kalong daki kam kibad don an ta kadi ka deadline naglang jongi finalam jong central body bat haju por ngin sayoru lomba jong diki khandiat sni insio ban lum ban lang ya ki noilam jong ka hima nong spung sim ki dekot jong ka hima nong spung sim shim bangin don ka join meeting bat ngi ki dekot jong ka central body bat kumjur ki dekot jong ka western Ribhoi banyakren bani player ban menitai halor kani ki jing persang ba ka jing yai persang jong ka Sorkar Assam ban wan ban tamput tamjat hapo put sam jongka jelah ka jongi
but kaba shushu me kara hagre but ka strength jongka CC milio ban pantmairu ban reshuffle ki post but kumbalong haki snam ki bala dabaro ba ka HDM ka don ya kata ka kumbala product ka constitution jongka seng ba kit khot jongki di president secretary jongki district ki circle ki ladai rupa ki khot jongka CC rim ta ka sngi leo bat shim mi kata ka rai bat kata kalong ba kanumlong shu kumta and rei ki khot jongka ka strength jongka CC ka di ban long tang hapo arpusangot bat ki khot jong kamut ngamut bat ong ki khot jongka CC ki president secretary jong ki district kindai ki khot jongka CC and rei omde shu ki president secretary jongka circle kinlong ki khot jongka CC ngila punduna namar ngi smoto ba ban penklan bat kumbakalong ba naglem jongka seng kalsdang manroy kat nang mi isingi ba ko bat kumta nakamta ban penklan ge seng bat kunjo ban pentulun syakmat bat kham shaprang ye ki kam jong seng ni shimi ge ngarai ban reduce ya ka strength jongka si bat kata kalong tangapo arpusangot